jing puli nak siti shaki Hebrew kalenong basipho record live war do balai khandai tukan mau ki singi ki ba men shuwa men ba hadien bala pensyai pi pilasha ka jing tenju bakrau da ka jing sha shutom teng teng pilasha tharong da ka jing kren ben bat ka jing cenjar bat teng teng pat Pia yo bentalang bat gitu kibasya leven kumta naba pila ngolem ya kiba sa bendi badaka jingkemen pila pediang ya kejing kini jubor ya kejing don jing em jompi namar ba pila tip ba pihi pidon kaspa kaba khamba bat kabani namar katawat bretno ya kejing sngo shengan jompi kaba don ya kabainong kaba kraw namar pidon kam ya kejing ya sya kenang bapinla banle ekamon ublei bat ban pediang ya kata kepala kular namar setang kendiat por bat uta ubadai banwan unsawan bat un ompen slam henry breu bahok jonga on em da kejinget bat lada ukan randien kamen sim jonga kam subha shu ya u henry ngi ngimlong na kitu kibakan randien bat kibasya penjon henry na kitu kibadon gajinget bat kibari yala kimensim kaktien jong utrai kasam balai punyau na utrai kawan gajing pen em ki bahong to shania utrai batule bha kumta pinyo shong hakari bat pinyo bam ha ka basuk tawat yala gajing subha utrai uba ai ya gajing kwa ka do no jompi now try kawan kejing pen em ya ki bahok to IT yala kejing em how try shania u bat un sapek hi bat pelong ya kejing bha jong pi bakan ten shan kum kejing shai bat ya ka hok jong ka kam jong pi kum ka sngi ha ka por chiting sngi now try kawan kejing pen em ya ki bahok daw try la pen scam ya kejing jam jong uta ubaya kalenti jong u usngau bha lau jenthot onam kalon lanu namaru trai un bad ya u daga kti nau trai kawan gejing pen em ya ki bahong henry nau trai kawan gejing pen em ki bahong kakot baskem jengki ha kapot jenjar utrai yarab eki badu pelai eki pelai badu pen em ki nai kirius niu naba ki pedri shau nau try kawan kejing pen em ya ki bahong kejing puli na gospel bakhot kat kum Markus kalenong basaw kad khat arpun riu du balai pusaw uji sulaong hakipai ba kahimau blei kalong kumbau briu bet sambai halengkha thia man miet baduki men step bat ki sambai ki spe bat ki san upat tebi e kumno kaja ka khandeu naladehi ka penmi nengkong yeu jentang ubalung nang ta sia ka kop banang ta sia uterjup keu balamet bha ha ka kop henry maria i ukeu sisndon usai la karashi namar ka ayop od kalapoi nang taw laong bat e ngin penia serie miki himau blei ni daka e ka parshi ngin bataya ka kalong komu sambai sinapau sambai baritam na baro ki sambai ha ka parthei haba dang bet ya u ha ka khandeu henry anda la bet ya u he usan mat u kala long ujintong u bahe tam baru sei ki tnat ki bayar hadu bakisim kasun kila ban ya thaus kum hapo kajingka ngen jong u badabon ki parshi ki bakum ki neula kren ya ka ktin haki hakar kom bagila ban pei phang jukren haki klem ka parshi henry haba uladon tang bat lagi senran la batai haki nadong shadong ke gospel jong utrai